Dari ke All India Radio Shillong ka kuburan kuliah hiri Mary Namunti Walang. Kimat kibakongsan jong ka kubur mentakasjam. Beliau Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ya kakat lingsun ke beningkong jong ka Sikkim. Menteri Katanat Road Transport at Highway jong Sarkar India Unitin Gadkari ulawan pli ke surok ba Jowai Ratachera ha Meghalaya. Watla ka Shillong kala syakan thuk apo jong ka Smart City Project kidang dan shibon kiding pengkiang kiba penthut akhmat ong Menteri Rang Ba ka Meghalaya ukon rat ki sangma. Ka Sarkar Assam ka Panchai bakanamdan ka jingwen kerteng na ka NRC ya kinong shnong kibari hok jong kari. Ki khubor ki babniya Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi hinggasni wa ang baka sarkar kadang persangkat la kad yai ban penkhlan ya ka jing penyaso habun ki liang habaro ki jela jong ka than che tailam mingi Modi wa ang ya kani ha ka jing lang hadien ba da ple ya ka kat lingsun pakyong ha Sikkim Ulo ba sarkar limba ki skim ba pher kom ka udan kala penyo ya ka jing sup ha ka lai ka wan ki brio ha ka dor ka bajam Ulay thuru bag sarkar kalamang saus paklur tingkaban pinklanya ka kamrab da kasbo khandaw hakathan cha tailam mingi Khanu shwa Menteri Rang Bado lalit play patba ek scheme haranchi ka bayde ba ka koi ka khya ya ka bala jer kerteng Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana ha ka bayde ba ka jing play ka lingsun pakyong ha Sikkim Menteri Rang Bado la ong ba ka te ka lingsun kansa penyo shibon ki jing mentoy na ka banta ka Sikkim Kakat lingsun pakyong kadai kakat lingsun kebeningkong jong ka Sikkim bat ka bashispa hakari. Latay ka ha ka jingit jing sep ka papalat ndos pa klur tingka. Ka jengay kung balay pong kilometer na kasor Gangtok bat menta kaladan ha ka map penyat lingsun jong kari. Ang sedang penhiar ki lingsun yuduk ka Sautrik Urisau ha ka baka spice jet kan sa shimti ya ka jing penyat lingsun man na kasengi ha pedeng ka Kolkata bat Sikkim. Direktur jong kakat lingsun pakyong UR Manjunath ong bahag basdang ka pakyong kan penhiar ki lingsun ki ban longtang na kabenta ka litkawan harila jong ndrei kham hadien an sakantiu ka kam shakri da ka penbiang ru iki lingsun ki ban kit iki nong lit nangwan Shabarri kum Shaparo ha Bhutan Kathmandu ha Nepal bat Dhaka ha Bangladesh Menteri ka Sarkar India Nitin Gadkari wapet yang tengah road transport highway but shipping ulawan play ke projek penhe surak ba Jowai Ratachera National Highway North Ndriu. Ya ketika surak ba ke bajrong sis pa ar kilometer latai ka jing sep ka balakot syakan ndros pa prap hulai klur tingka ya ka balakmi da ka National Highway Authority jong ke India. Habai jingkran haka jingilang ugat kari ulo ong baga Sarkar India ka penlong kongsan ban penmit penbiang ki jingan kam ki batawa ban penklan bat kentiu ya ka than cha tailam mingi ula bendam susu da ka boong ba ka jingkio ba jingbit jingbiang jong ka nu ka jela ka shong ha ka jingbiang jong ki surokali ula thuru ba kiram dan shibun ki project barat ba bante ki surok ha ka ni ka than Namar katawla kentu the National Highway and Infrastructure Development Corporation Limited NHIDCL bakan ay kambon ki jintre shiki nong shnong jong kani kathan khnang bakan nong kum ka jing penyo kam yo jam na ka benta jongki Nakalyang jong Menteri Rang Ba ka jela konrak ki sangma ura ay ka jinero ek Sarkar India da ka baong bakatay ki project penhe surok kan salong ka bementoy shibun na ka benta ka Meghalaya namar ba ka surok kadai ha ka jaka kabaklan ba ka jing penmi dobilan Menteri Rang Ba ka Meghalaya konrak ki sangma hinan ka sniulo ong ba ka project Smart City ha Shillong kalong ka badankam bat ka basnong ya uburam hadu kata-kata wala kata ki donro shibun ki ding pungkyang ki bayeng hakmat jongka hakapor ba ay jingkran hakiyeng dorbar thawan ukon rat sang mauloong ba ka Shillong ka dika sor ka bashispa ka blasya kan thop ka Smart City Project bat menta ka long ka badankam ban ya khoni ki jing ki badan hakmat khanang man penulong ya ka jing thmu ya ka jingkili ki bayde ba ka Smart City la pemido Emily ka sing Congress uba PT saukne Menteri Rang Ba ulai thu haka yeng ba ya ki jingut jing sep haka ba pentre ya ketika project labo ban ya penut marsiteng na kaliang jaka Sarkar pedeng bat ka Sarkar jela
Ulai turu badangshan ka kanhun na kaliang ka sarkar Meghalaya kalalaj banya kendua ya menteri ka sarkar pedeng na katanat ki kampen roy hasor bat kelakar pa di uban penjensur ya ka jingkersaan pisa na kamenta kani ka jela na kaliang jong sarkar jela kadang persang banyak kampun ka pisa na ka sarkar India kanang bagi jing penlep pensep kenlong kandai pho la si pho lani pra pho la ar pho kani ka khubor kawan shpi na ka All India Radio Shillong. Ka sarkar Assam kalapan syai ba kinong song-snong ki badai hok kin amsya amat kerteng na ka National Register of Citizens NRC lani ka jinglom kerteng jom ka sarkar kinong song-snong. Haba jingkran hakayin dorbar thawan jom ka sarkar Assam hanin kasni menteri katanat penyai ki kam dorbar Chandra Mohan Patowari uong ba ka NRC ka trekam kat kun ki kendon ba jingkmi jom ka ying bishar ba khledu jom ka ri. Ulongru baradat pha ya ka jingtho asha baro ki deputy commissioner baki SP jong ka jilla bakindi ban pha ki nukri ki kerteng shaka foreigner tribunals lada ki kerteng jong kita ki brio ki klempat mi ha ka NRC. Deputy Commissioner jong West Khasi Hills District ubaki el nombriu ong baka jingkala hakru kom perkhat ki brio kalong gebedon kam kerki ha ka ni ka juk mentang. UDC lo ong yakani hakapor ba play ka measles rubella vaccination campaign ha ka ke district ya ka bla punya da ka office trekam jong ka district medical but health officer ha traisem hall ka badan ha ka office trekam UDC lo pentit ba ka jingtmu ka bakongsan jong ka program aida wayada jingpang kalang banya orat ding khong ya uknyang jingpang nyang perset rubella ki bayalam shikiwe ki pat ki jat jingpang kum ka pri penher ka jingpang shit pneumonia bat ki ki bakta ya ka jing embryo ula tentu ginong song baro banya snok tilang bat ka sarkar ha ki jing persang ki jongka ha Manipur nyamur ki brio ki lamansau hadem ki brio ki bamla bani thu ki la kawang dau bom bat pen mathaya khamat ka wei ki dukan be tiar kali ha major khul ha kapur san saupusan hanin ka step ka khubor pulit ka ong ba amdan weilu na pedeng ki bamansau ubai don menta ha ki kinhun king atiar ya ki bamansau baro alapan kit sha Regional Institute of Medical Sciences RIMS banyo ya ka jing sumar ka badan kam. Ka Deputy Commissioner jong South West Khasi Hills District ikong Isawanda lalu ila pentip baya ka examen mega IAS scholarship na kabentagi samna ki ba angnot banyakon IAS an tunlang ha ka arp khundai tri unailur arhajar khatpra hamau kurban ila ithoro bagi samla ki ba shajit kinyo ya ka jingkashan pisa na ka sarkar Meghalaya hapo joga Chief Minister Career Guidance and Counselling Scheme ka ELS ka badai ka IAS network ka bakhan bor ha kari kan pinyo jini kai ki samla puli ha ki artni ki jaka puli ka we shalom bat sakoi pat hatura katkum ka jingsu bit jongki ya ki application form na banyo na ka office rekam jong ka DC maukarwan bat ka office jong SDO civil haranikor ka tare ka bakhan don pediang ki application form ka dei ka arphundo trik unailur 8000 khatpra Menteri Katanat Higher Education jong Sarkar Tripura Ratan Lal Nath lembat Menteri Katanat Sports Manoj Kantide kila kerpa di samla pulia bikin long ki babat ela ka buram ka akor ki batrai shitong bat ki basida kita iki Menteri Sarkar kila pensngawai kani kan pa kidang late banyadon lang haka program pediang buram ki samla ki barang shurung thamai haka wei ka college Sarkar ka baran ha Kamalpur Dhalai District hanin kasni ki menteri kila leban bisharu ka longgaman jong ka jing ajing hikai hakatika college badan persang wanra ka jingajan hapdeng kinong hikai bat ki samla puli katu ni ka khubor kala kot paklawan spina ka All India Radio Shillong sa shipor kata ka por phrabaji ninyo so baga Delhi station na ka menta ka khubor ha kten hindi ban pembuat ka khubor pharenga ka por phra ka san minute kani ka dei ka All India Radio Shillong